Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum shibenta jong ka Jingkhih lan met Pynlong ki bala Pynkhreh Lypa Lada wanja ka Jingkhih Jumai lani ka Jinglen shop jong ki bor Mariang hakanu kun por ka bansawan ki bor penyak district karib hoi lingba ka tanat rekam jong ka district disaster management authority menta ka sngi kilala ban Pynlong ya ka state level mock exercise Nongpoh ka balawan ban shibenta na du ki riupat ba ki khna school ki nongtrei jong ka kwat ka khya ki pulit ki shipai lambat ki we de Lingba kani ke Jingkhih lan met la yi ke Jingshim khia jong ki bor punya district ki bala bun kam ban pha ikilat jingerap shakilanot ki bamat ki jingmun saw bat ki jingja bas ngosi na ki jingsha ban ha ki jingkhlam jong ki ying ki sem bat jingtwa khndo ban pen kit pat shakijaka ajing sumar lingba ki kali kit nongpang Ready? Up. Ready? Down position. Up. Advance.